Hane kasingi ka khalai tarik unailar arjar arbsau u video kamakorwat sinar di blog uba ai lauren yang MCS ulapli ya kawai kejaka ai jing hikai nyak kali ka shooting driving school ka banengkong hapo Southwest Castles District ka jingtmu jong kene ka long ban ai jing hikai kisenrang mat kendai makin nang banyak kali barbakin tipru iki an ki kanun ha ka baide bakajing nyak kali ki waide ka baidon lang kilong uba W Mokdo District Transport Officer Southwest Castles District kemusambut kongsan Mbak F Karaswai Menteri Senong Nonglang Ubak J Nongbet Sub Inspector hapo Makarwat Police Station nangja kiwai di kiri orang ba ya kini kejinglang la penyat ya kong M shooting bat kejingkren kublai na ubak T Shila utrai jong ke shooting driving school na kaliang jomi kum ging sem la persyang bang nimbun de ka school ban ai jihikai tang yaki kena serang dek hak por ko ba ngiyok ban ya perkhat khamtam ki kedai ba ngiyok ban ai gi kai tendang layat la keli nang nentai yo ka kali ka don kam de ban bu sakita ki double clutch le kita ki double brake long bat jadi sasai pasti sasai nang bagi no syahikai rukin sok ban ya kontrol ikini ki brake ikini clutch tede na kata-kata kelas support ini ban peniat ban penslai tak kali bangin lek unta te hagane khopor ngaso ban ai kublai lang ya pilang baro hagane khopor unta ngadu ki invites ki jangi sar DTO sar video nutai sar jinong bat di balongi nopek ya kene ka jaka jangi Police Department pada pilang baro ki perlok ki badiawan pensengai Iskwa on pesmo ba jingdon jing driving school kalong jing to ay bakraw ya ki kun samla kam tamle ko mala ongi we na ginokren ba kalong gala ban pli kam kajam kam tamta ko kam ti kam dai tangkat taru ndrai menta musok no bun ki long yen ki peladan kajam sekali ki kan thairu ki lakwa banangnya kali ki kun samla ki babun ki lakwa banangnya kali di daga jingdon jong ni driving school kalayarap sibun ba ikin enroll kani driving school ba driving school kan ai bun ki jing hikai nadu ki traffic sign nadu ki ai ki kanun hoi dai kumdo wanya kali di jingdon jong ni driving school kan yarap sibun ti kerpa di baro ba chimi ni kabu ban enroll le tan pi ga jingdon jong driving school ba ka jing hikai ka ba driving school kan ai kalong kamtam kumnu bangin nya ai kali haka jing sengai kumnu bangin nya ai kali haka jing sengai te kibun ki baka driving school kala ban ai ngira nata haka driving school kini kai kumnu ba student la de nongsha ai kai un dan confidence bannya ai kali pi ladapnya ai kali da jing tieng kemudian kanora ai jing accident kanora ini tai ndre haka driving school kita ki ibarat khai radon kaman ai jing kai bat ngai nang ni khmat ni sim ni kabu kamtam khani district ba kani driving school kani ka barengkong ni sim ni kabu man enroll ni jong mungkin wan kani school ban sha kai kanang makan long jing to ibaro nga nakali nga jong atang to jing so kuman makraw bangilayo ay ni galat ban pli ni driving school ya ba ni kum na ka transport department ni la trang la khamslam magin yo ay kum ni ga kinja school ban niya khani district jung ni khanang makan long jing to ay baro tinrai baro skata mdon buban approach sa department ni zongi bangila bangerap ban pli ni driving school tak adu ba i batai belum perlok ila one approach nga ba ika ba pleno ni driving school pat ni nakal yang department ni lale badan kam di hadi kupur ngamdon ni kentien bajrong pat iki nompnia du ni driving school ba lakunu kumnuru swabakin enroll iki students ide ban pet ba kini ki student ki bawan mancha ika ide ban long bala yo ika learner license na ko office jong
tang kini kian bo Kulay ini gong ini ba ini try jong kini sya belai don kataka lah kataka jeng i jengai jong ki bakin peli bakin sedang kum kene kalat ba yo ban ai la ban ai kam ai jam ya kini kisemla tang i senrang hendrai menta phi ba boni kikin thei ba yele ba boni ba wa ban nya kali ban kam tam mo ha jing le ha kiba wat kiba don kam don jamro ki don kam hi ban nang ban tip kuno ban nya i kali no ban le hi kam ki jam la jong da ka bara i kali ini ki archaka ni ki saw chaka ni da kim don kata ki jing nang ki jing tip ki jing hikai ba benya kin sunya keluar untuk kawan teman sya ke jing susi ile jong ta kadang shwa ban nya ki kam mar kam injin wat dia le long ka kam injin ite hab ban tip kumno ban le kumno ban nya kumno ban sedang te takadau singopha phi kilong kemi kilong paru iki khon ki das neng da kan tiu pha to pha ki kham tam man tak la don jila sedang pli keneli pha ken ban hikai si banai ne arnai arta yeu lai ta yeu ka don ka kijat la kijat ki kos khnang bakin yo kata ka nongrim kata ka tenrai ka jing sedang jungki umno bakin nang bakin nyai ka kali umno bakin khnang ban lai ne ki wat ai la bakin sunya kumar kumto kumne ban chui kai su rok sengkien kumne yo kawan timban ke jing ban sa ba ke jing sungsi ki khon ki jungki te phi kum ki kini ki pa do ki semla ki jungki khon ki jungki ki semla sum hoi ro kum ju to ya wan hakane bakal khilai yo kum kane kala to yo wan ban ya hikai hane kentiu ya ki semla semhoi ki khon ki jungki kena bikin yo ka nongrim kum no ban sedang ban ya chakmat ya kata ka jingnang ban ya ki taki kali ham tam pilat jung ine i terai hene jung ba hene kalong ke ka kebuk siar na kebanta ine ki semla ki samhoi ken thei bat chendrang kumno bakin la ban tebit ban yo ke jing hikai ban tebit ba biang nang ne bat ki la ban seng ru lese hadin habot la ka jong ka kam nang ban bit ban biang namanta ka im ka lang salang ka hasnong thaw bat ka distrik hi barok we te kalong ke ba sutanat ko balay snow ki nong kren ki manne asman ba ane ka family kelas dang ban sedang ni kata driving school ban shem ini istef hikai ikna nya khadi khamnyar bangin yasno driving school sha mokobat ngamtit ladan em sha fa fadan mo ne kadi banikong tengah thai kadi driving school banikong kala dongra ini ka jingkla om tang ki brio ki banya kali mulai ya disiplin na banyak kali ru teng ki brio lanya kumtu kelanang nya kali ki teng ki nya kelumar ki par kelumar ki jumpa ka sakit ki signal traffic ki ne kita tengah thai limba kadi driving school kemat kala hikai ai jengkai ki pura boro om tang banyak kali ne kumnor banyak bakandan kata ka disiplin ha kalit kawan ha kalit ki singkian bat kan ka jungsuk yung pagba jong kani ka snong makurat ha ka jing nya kali jongki bat kumjuru kumbalai patai mene ki baningkong sunang keren ora ru kata ka development ha kani ka blok kani ka than namar kimbuan kilat kelinti ki pli lingba kani ka jing ikai bio namar buan ki kena domdan ka driving school hane snong jong ki hablet driving school shaluk shalom ni sekai bajingai kalong ka jing luksan weki te kalong ka ik basotanat sibun ba kani ka driving school ni people kana ra ka jing ka khu kana nang snong jong kani snong makurat ya fi ki family kinang snong ki ni snong ne bro bang la yo ila kalat bang kani kalong sinjam bani kong lese ka ban wara ki jing kala ha kani ka phang jong ka ban hikai ya ka kamna kani ya tangi ni kinti ni college